Hindu benai kala yaj hadian baka samoy lekmen jong gibla kot kat pras nam sha jong lingba ki jing rai ba ki jing shat kala kun kata kapor election Hindrei hapo kani ka jilla kani ka jing shong shet kadang ne bat ban yo rung ru sha ka jing mut jing perkhat jong ki khana ban le politics Hindrei bagi sngutunat bat ki jutem sngoba ban ya shat ya kani ka jing rai haman badan ki kam sngoba tang ki jaka puli ba penya de ki reshiman Hindrei wat ki jaka puli ki balakmi da ka sarkar kani ka jing rai kani ka balai kerteng kong deng kong na bat ka badan ru syapang upra ubalong ka syap jong koi ka seng Voice of the People's Party VPP ka seng ka badang syuyo ka jing itu na ka Election Commission of India House nam arja arpuar kumba kalong kani ka jing rai kam dei kata ka official song jong ka tei ka seng namar ka dei ka jing rai ka bala shu thau sngo bha ba da ka jing sngo tanat da wei rang ba nong thau jing rai uba pa po ka ri khasi jaintia uba smiling F melim ngap Kong tengah poi perkat bagan longgom ta. Hendak ngala yo don kita kecing i cengai. Laban ong ba kani kecing ruai tengah kan sawah kan leng kari kasi. Cang ba ngam poi perkat bagan long haduk kan ni kan. Kecing serang ke cengai kalong ba habang tahu kecing ruai kalong ban pen im ya kacak ban riu hipe. Jadi kita kecing serang ke cengai ban pen im ya ki samla ban pen im ya ka tien kasi bat kumta teter. Jadi kita kecing semua ke cengai kalong kumta hi ban tahu kecing ruai. Oh nang ni sekamat ngan senak hampa susu. Kijing ruai ki bapen ki win tham bon sha ban yo pra ru la ban ong kijing ruai ijli kijing ruai ban ka su thea ban wan dur ya ka jing yalong ka wei ya tong ka chat ban riu ngan sa sna ki duai ho boleh un ai ka sur hanga Henry kani ka jing rai ka basngotanat ki khana samla puli namar ka jinglong shong shit jong ki bantam haman labadan ki program la ki school ni ki college kataru kam dai tang hari khasi jaintia wat shagaro bat shabar ka jalla kampen sngobapan ya ki tu ki pakersan rat ba ya ki weipat ki sengsan perthai tangba kani ka jing pentam ki samla puli ya kani ka jing rai kala poi shadu put baka principal jong ka government girls higher secondary school jowai bakan yo pediang da ka show cause notice ni ka jing shakhat hajar how director of school education and literacy uswapnil tembe new director ulang babalaikum ka principal kala ailat ya ki khana bakin tam ya ka jing rai ka badai jong ka sengsan perthai ka belong persya ka kom trekam ko sarkar hendrai khlam da thopat ya ki kendon ayu Dangshan hagijing rakhi ek teachers day ya kane gijing royal tem dagi khana school tang hakate school sarkar marway Henry wat hadu nong ba slong ru kon thop ya ki school shimet padang nen kasngi ru ha kasngi rakhi ya ka world literacy day kabla panya state education mission authority of Meghalaya simam SSA hamaulai ru la tem da kane gijing rai kata ru kat padang ya ka program Halor kanin na kalyang kilat patay kubor kila yo panyakran baru MLA ka Voice of the People's Party uba mikmat ya ka Maulai constituency uba Bright Star Marbanyang. Ho nyilai i mo ya tu ka limbai social media la pens kabla sapriang halo ka shukos notice ba ka sarkar kala pha sei principal jongka government girls high secondary school Jowai. Dan kalian mencoba hi schooling babalai ka sarkar khabar pha shukos notice sei principal jongka government girls. Isu tu ya ketika program bala penyai ru ketika sengi buram kinoi kai berbor ini si buram nai kai la penyai bedeki kena skol hatu ka sudon nongrim Ketika jisha ta ba oma pi namar ba kenika program ka ba long ngangit scam ka ba long apo government girls high secondary school ru namar ketika santrik ka ba kri india bro koi rakhe bale buram ya kinoi kai te ngai dia kom unoi kai mensua Aku kena mensua, but what hadian mengalalong ku noi kai, high school, bagi colleges ke papir. Habis bat ka Teachers Day celebration, kamu nak kalian mencoki noi kai, nak kalian mencoki management, mundan mentai yang, Jadi purely ke program ke bagi kena
ki organize ban le brom ya ki nong hikai ki jongki te ka ngaso mo kelalong ka government kelalong ban overboard mo ban shim yang ke senjam kan ban khot ban I show cosmetics je principal hatu kani ke jingruai pra kadi ka official jirwai jong ka party ne ka dakumno hakanur kom lagi keren ni habi di bagian ke jingruai jong pra kam dei ka jingruai officially ka wale se plan om bana kalian jong party bagian dia perkhat bagian ong em minong kam snai ke jingruai mo na kota ka party ndre ngas ko ban pentin mo ngilai pen shai du haki por le no bagani ke jingruai ka dei ka balasna the way the nong thau jingruai ba pau jong ka ri ke jingi ba smiling but i dakamon sobha kum way naki nong krishan jong ka party ila shna naladi kumuriu pat ba nakaliang jong pat ba nakamta ka party ka jongi kata ga ngai i mo ipet ke ni shti jat ba fla ong kumta ngai i hang ni kan kani ka limba kani ka show course notice ka bagi lapha si principal ka ba it has come to the notice of the undersigned that on the day of the celebration of Teachers' Day at your school, you as the principal had willfully allowed your students to play a song which belongs to a particular political party which is against the government conduct rules. Tengok squad ban pensyai ni ba kuno ki they come to the conclusion mau ba kani ketika official jingruai jongka party ke jongi dengan trai tangan ni ru government kalang bakla mau kamdei ka official song ke jongi kamdei ka bangi la dai ong nak party bagi national de ko mangla pensyai mane kadei ling bau ka bami ina u pai ba lada mau lada ka kalong hata hukum umba mapi te klampem mau kan discourage ki khon sama ke jongi ki rangba kan thei ba chandran mo ko ni kasam ban ruai ban thau ting ruai mo kan ni ka pendu musim yaki mo ban intimidate de singlam no na kalian jong government ba mo kanu ka sab ka baki samla ki don te ki express hakanu ko kom mo ko belong limba ka iba smiling i express ya tasab ko i da ka bai thau ni ki jing ruai mo te nang lem sarkar wan le ni ka mut ka dan hi ka mo ke kalau ke ke ba long on call off kan nang lem jong ka government min phai din khndiat dang kini min khndiat sngi ka ba ka SSA jong ka jela kalau penlong ka program ba de ba literacy hangni ka siru ka dan ka program ka ba kilatem ye jurwai pra patisha bla shat ki khna kumpi ubosaki to jilang kai ba pidam nong kalau kan katakan ngara suling ko namar la pipit ni ko order nei hakni ko order la sign the Swapnil Tembe IAS Uday Director of School Education and Literacy Meghalaya Shillong te kani ke ba aku ban mo aku ban penpau ni por mo am ana check ni namar ba hakni ko program ke banga hedon mentalang menin kepada kalian jongka State Education Mission Authority of Meghalaya kila khot ya banong ku kongsan ni ka ski kasih bagi rakhi ka World Literacy Day 2023 te kani ka government official program aku akan pensyai ni pun mo kani ka official government program but head jong ni udai uni uju uba I show course notice ye principal jongka government girls Jowai kate hangtei kamdei ka official program kare ka program jongki khna make celebrate Teachers' Day ndai kani ka program pat ka bangi op dan mentah menen kare ka official program jongka government ha ka ba uni IAS officer Swapnil Tembe uni clear jongka ni ka department but hang ni menen ka skwa ban penpa khon jongpi kat bangi ngai ka program mo dan sibun la sedang kidon kijing kren kidon kijing ruai kidon du kijing shat but hakawai na kini kijing shat kabala shat daki katu ki khna school
nakaway ka school iba syan kila syat ru dakabatem ya ka jingruai ka jung upra hakani ka offshore program te ka jingkli mata ka bami ka longba mo hatu manopat ban issue course notice ya uni uju u officer wa issue course notice yai principal apo government girls juai mo kadi ka offshore program ka ba u clear but hang ni ru ki kena hapor wa ki perform ki tem ba ki shat lo ka jingwa jung pra mo ho ngim tani ai nei ka jingkli ka mi kan shatai ka bam ka offshore program are issue course notice ka bam ka offshore program na ka ba ki penbet da ki nong kai ru nei hang ni pan ka government program ki kena mo nama ka kata ka bangim la ban khang ye ki kena apa ki shat ba ki ruai ki latem na ni ju ka jing ruai jung pra te ka jingpli ka bami nta hatu haba issue course notice yu ni usap ni temberu